ki Lynti Ïaid Kjat bat road surok sa Motphran ha ka no phai sngi jong ka Tarik unai lar araja arpusan ki la Thylli da ka jingbam dan ki badie jingde harut surok bat Lynti Ïaid Kjat lane ki hawkers ka jing Thylli kini ki Lynti Ïaid Kjat ka dei namar bajan barot na ki la lektor shakmat ka office Shillong Municipal Board ban kershan ya ka jingdawa ka Meghalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association ban penlong kloy ya ka Jingïalang Professional Town Vending Committee PTVC kani ka jing terwa kalami namar ka jing bom hun ki hawkers ki balakin riak na khandai lat sa ka jaka de jing de ka balapan kret da ka sarkar ka ta parking lot ka Meghalaya Urban Development Authority muda namar bakidan ki badai hak kim yo satya ya ki certificate of vending ki balakin riak sa ka te ka jaka de jing de bathamai ki lapan pau badan ki bayo ya ki certificate of vending na ki bam dai hak ki hawkers Shushu la siteo tam na do baki la kinria sa parking lot kamuda ki hawkers ki la penpau baka yo jongki kala hiar hadu kata kani ka jing tur ki hawkers shakmat ka office Shillong Municipal Board kala wanra ka jing dheng kali ka bajur bat kham hadien ka office municipal kala pentip ban khat Jingïalang PTVC ha ka hinriu tarik unai lar arja arpusan ban yakran ya ki jing tingkho jing ki hawkers Layo jing tip baki hawkers amtang na ki Lynti Ïaid Kjat bat road surok sa Motphran henry ki badai na jan civil hospital Shillong bat lat khra ru ki la wan tur shakmat office ka board ban kershan ya ka jingdawa Banyami madan bandawa bakin khot ke ya ka provisional town vending committee ka PTVC ka baknam shong shong mentala apalat sibnai wat bami itki huri huraru kham shong mangi ki member to ka PTVC ngila ban si ban ki city ban khot PTVC ndeki kham khot te ka wai ka jingdawa to ka ni ka Jingïalang mentaga si ka long ban khot ke ya ka PTVC ningkome ban kran ya ki huri hura ki bami hakandai lat ya kan jing du no ka jing kamai jak bo jong nriu phau tam ki briu ki basha pendu COV ki badai hak ban yo badru ban ongi ka sarkar bakambit ban berngam si berngam bakan wengi ki wei ki than namar ngi tip kum kita ki member to ka PTVC bampat don meeting bayakran ya ki wei ki benta menta tang ka khandai lat rong pat la ban rum ram tingi dawa bakin khot ke ya ka meeting PTVC bat na khat jing wan mi surok ngapi baro bar ka jing yai sha manta ka sngi finally kila ongkin khot kata ka PTVC meeting lan riu tarik khat wei baji kani ka sngi baar ban ngi kermen bahak ka meeting ngila ban kran ki ban penbet kabahak madu kadai kata kajing sya pendu COV ki katukan ni ki badai hak panyo kajing kmi biang ye kitu ki bayo bian ye ka COV badru ban pet ye kitu ki rai ki bangila ashim namar kini ki la pen ken ye kitu ki rai ki bangila ashim men shwa PTVC bakum nong in pen bet chatai sya PB kinong de bam kin chong ha kinong de kwa kin chong ha kumta ter dimenta ngathawai kalaya biang bangini prano nang ni Henry, ni dia ban long ki ba kloi pat ban ya lum biang kum ne ban pensawai ka sur habadran kam. Pat kinong mi kmat jong pi ni ya strong executive halor ka niru ban halor ban perkhat kam nang ni sakmat bat unit ngin sa pentip sa pi ka ai ka rai. Ladang idon kam ban beteng ya ka niru Monday Tuesday kanu ngin beteng. Nang ba nginum sha yo roj. Kum balong hakandai lat karu kompen bet jing shisha kala adai bandai ke bangia don lang baya sultanat lang baya kemen baya risa hendrai nak baya le huri hura bale hormor kalong pun ban pen ngosi iki babon ndai tang pen ngosi pen saja mentala kanu tayo gidan kitu ki kong ki bakampat yo de sho ikum bayong iwei member jong pihi balada ki simpor haru kan ni tang man rai meeting ki ong kim don por te bale ki kerki kila di ban sha ki brio ban chong bandi pen bet chwai ki baro ban napas dang ban hadu mentaru ngi ai ban si ai ban ya kaju bakal nong rem jongi kade halor ka an hande ngim kwa bakin pentrei kam
mat la ya ka an bakin pentrai kam ya ka an da ka pendan kam ya ka an pat ban sempat kala nyu pat ba habangi ong ka an ka ba mod I wei kan don ka an pi hab buram mar kata ni ban si ban bahalor ki kam ji kinong di madan ka dehi ka PTVC ka ban hapet ban hakmi namar ha PTVC ka sur jong pi pila ban pen snow ding ba ki member ki ba mi hang te ti kum jo ngi kmi Lynti ba sa si sin ngin cooperate ba ka sarkar nado kita senam haru mentar mi cooperate dengan yo I ka jing set kala ndoi kan da long beng sa kumta ngatrangi long ki ba kloi ban mi madan bia ti menta to ya le biang saki jaka di jong pi so yeng sa sem le sup ban le da ka bajai jai mo Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.